Teba Stanley West rambai hakne kapor pilawan file ka nomination na kamta pini airang biang hakne ka election MLA nomroi constituency te khandiat phila ban batai yangi hagajingya lenti jung phi hakini ki khandiat banai ban pangkhre ka election MLA kumno phi ka jingkermen ka congress hanong ha umroi constituency ka dan am PE ka umroi constituency borjubor ka julong ka constituency ka bai ya ka parti congress ki ap kami lenti hakini ki benai ki bala no bat bonsen kinong kersan namar baki angnut palan bon mi no bastan kila angnut ba bastan wa slem menta andai menta andang lami ka jing kemen ki jong pai ba ka ba ka bam la ong syo ka jing kemen chungki bat ka jing tre sutom jong pai ba kalong man penjob akini ka election arjar fulai tingi iru ka jingmi no jong MLA ba mentana ka seng congress ta hatu ka don em ka jing ta apat iki votes hapok umroi constituency jong ka congress pi ka jing mi jong u MLA ba jot na po ka congress umi tang merwe unamla ban yalam ki voters si kila ba nong ngi kersan yun no ndala poi ka sing tebot ha ka kti ka ta ka jing long gi pai ba jong gi hamroi nadu arjar lai ter fi ngala job hu arjar lai ngaram biang arjar pra bat ngala job biang arjar khandai ke by election na ko congress ndai hu arjar khalai ha ka jing du tiket jonga mar ngamyo tiket na congress ki pai ba ki penjob hi yau candidate congress arjar khalai bat kum juru hau arjar khat pra yo biang yo candidate congress ki penjob hi candidate congress bat menta ka kan tiro ngamar to tien ba ki pai ba umroi ki baju ik congress kin penjob biang yanga kum u amalia na ka parti congress ha kan arfulai kadon ru kajing keno boong ba kaladon kajing sya terwa pisaru ipilan ni kadon kajing ai pisa jong nur jong no pinile e kanika election hatu kadu kanu kalong kajing sisa pi ka election perpekenda kimi namar ba kita ki parti haba ki i baba stan lami semadan kisung thu ba kajing rem kalawan payaki kata kimyo daw ban kren dakumai pan ki hab ban kren kat baki ban penbe pai ba ande pai ba amroi mde shu bobe pai ba pastap usung thu bai kata ubastan uang halor gonong rem kemudian balak ban penbor wat ya kasuki minister ho arjar khatway bastan kontai namar ba kampsong gonong rem minga ban sem te tharai kidang don balak ban the di bastan wat uoi tu man bastan don balak ban the bisa kata rekat yu beri oleh kithiet kum noi bastan to hagini kisan snam ki paladap ha umroi constituency kumno kalong habai de baka kadon em ka jingki habai de baka roi kapar bat ka song suk song sain hi hakaliang karoi kapar kampat don ai ru nadu uarjar khatlai hadu uar fulai kampat don kata ka ki proposal scheme ki batmai hapo kamroi constituency dei kata ki pai ba da ka jeng angnut ki wan ban kendu yanga kajingwan ban kendu kadai kiri rong ba kilong kemi ki khon samla ki angnut ba dakta kajing angnut ba bastan un train nak menta jung ki kiwan ban kendu inga ki ong basan menta kenti pide ben mi no men mi biang ban yele ki election namar ngilalang a ngila pisa namar kini ki bala mi khmat hakini ki ar dili ki tem kimle ai nak menta khamtam nam ta uduk usuk unong rep unong bala kata di benta bagi pai ba ki wan ban khot biang inga menta kajing mi jonga kalong bangan mi nam ta jong pai ba ki gimat ki ba kong san ki ba piterwa supai ba ha kanai election bakin GDP kum tau no mi khman kajing terwa ta kaliang junga kila terwa lupa ki pai ba ki angnut bon wan ra ai ta karoi kapar namar kamdon hadu ki umbam umdi kilang laduna menta ki surok lele ti pej apo konsi jungi kila long tang surok lek kulai mde syu balek breu anda balek kali lele te kam ilong syu ti pej na borembong sekerdem bat kaki internal road le kala kata ba di kata gi pai ba ki i kapor bangadang long kumunong mi khaman u MLA ladon tanggawi pothol kilawan ban ut banam syanga kumunong mi khaman dai menta ki ong dang lek kendu rong him mi kendu ik tang mi khaman kadai kata kadaw ki pai ba ki wan ban kendu enga bat ki angnut ba ngam artien bangin yo ai ta ki jingjok hakane kanti bat no tharai ka jingi khon jong phi kan long ha kanai election i ka jingi kun tingi don borok candidate boy kun lun kata ka jingi kun ba ar balai ngam tim bonong kong dengan wan baik mana kata ke jingi te kumba ki ong ba ka congress kala hiar ba ha ka jella ba kala dubor ba te nakaliang jong PPE kumno hatu ka congress upai ba
kin ai biang kajing kersan ni kongres hakane ka kenti. Dalam artian kiba mi I day tang kita ki leaders umdai upai ba udan ben ang nut ba kongres kanwan ban ngam artian bahapo riboy borok sansit ka kongres kanwan kata di buat bani tu IP kipa ba kidai ang nut ba kinyo ke sarkar ba tamain mar kilangya ke sarkar MDA ke sarkar high level kim kwa syu menta kila kwa da ke sarkar kongres ke ba pe yuduk usuk urit uria ba diunang belah. Khablai shibun Pak.